Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Garo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 9366668118 lane 8787400673. Phone se phi, pynpoi ba i. Ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi beit i se. Kum shi bynta ban pynkynmaw ïa ki paidbah halor ka jingdonkam ban mih shakhmat ban leit thep vote, na ka liang ka office jong u Sub Divisional Officer Patharkhmah Civil Sub Division, ha ka jingtreilang bad ka office u Block Development Officer ka Jirang C&RD Block, ryngkat ruh bad ka office u District Sports Officer Nongpoh, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka National Voters Day Run kaba 6 kilometer, kaba sdang naduh na Jirang Government Higher Secondary School bad pynkut ha Patharkhmah Government Higher Secondary School. Ïa kane ka jingmareh thong la pynlong kum shi bynta ban rakhe ïa ka National Voters Day mynta ka sngi ka 25 tarik Kyllalyngkot 2025. Nalor ka jingdon jong ki nongïashim bynta kiba ïamareh thong, ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Bah MB Tongper, uba dei SDO Patharkhmah Civil Sub Division, uba long ha kajuh ka por Additional Deputy Commissioner ka District Ri Bhoi, u Dr. P Hajong, uba dei Block Development Officer ka Jirang C&RD Block, u Bah Petelman Thangkhiew, Sordar Shnong ka shnong Patharkhmah, lem bad kiwei kiwei. Ha kane ka jingïamareh thong, ki nongjop ki la ïoh ban rah ïa ka khusnam kaba la pynmang. Kine ki kynthup ïa u Jimon Makri kum uba wan banyngkong, ha kaba u la ïoh ban rah ïa ka song pisa kaba 5000 tyngka ryngkat ka trophy. Ha ka kyrdan ba ar la ïoh rah da u Lapynkhraw Thabah, ha kaba u la ïoh rah ïa ka song pisa kaba 4000 tyngka ryngkat ka trophy. Ha ka kyrdan ba lai la ïoh rah da u Kobarlin Doloi, ha kaba u la ïoh rah ïa ka song pisa kaba 3000 tyngka ryngkat ka trophy. Ha ka thup jong kynthei pat ïa ka kyrdan banyngkong la ïoh rah da ka Riba Syngkli, ha kaba ka la ïoh rah ïa ka song pisa kaba 5000 tyngka ryngkat ka trophy. Ha ka kyrdan ba ar la ïoh rah da ka Batemon Wahlang, ha kaba ka la ïoh rah ïa ka song pisa kaba 4000 tyngka ryngkat ka trophy. Ka song pisa kaba 4000 tyngka ryngkat ka trophy. Ha ka kyrdan kaba lai la ïoh rah da ka Phiba Nella Lyngdoh, ha kaba ka la ïoh rah ïa ka song pisa kaba 3000 tyngka ryngkat ka trophy. Ha ka thup mareh kiba la san la ïoh rah da u Bah Precious Rani na ki shynrang bad ka Kong Adia Syngkli na ki kynthei, ha kaba ki la ïoh rah ïa ka song pisa kaba mar 1000 tyngka ha ryngkat ka trophy. Ha ka thup mareh thong ki heprit pat la ïoh rah da u Cleverson Jamu na ka liang ki shynrang bad ka Wanribha Syngkli na ka liang kynthei, ha kaba baroh arngut ki la ïoh rah ïa ka song pisa kaba mar 1000 tyngka ha ryngkat ka trophy. Voting. I vote for sure. Ym don kano kano kaba long kum ka voting kaba sngewtynnat, ngan leit thep vote beit. Ka jingthep vote, katno ngut na phi hapoh, phi don hapoh ka 25 snem, rah kti. Hapoh ka 25 snem, rah kti. 25 snem. Hapoh ka 35 snem, katno ngut? Kine katno kine, 40 snem se. Hapoh ka 35 snem, rah kti. Hapoh ka 35 snem. To. Peit, nga try nga hangne, baroh ki na phi khynnah ki mareh, bun na phi ki dei hapoh ka 35 snem. Ka mut ba ngi kum ka ri ngi dei ba bun tam ki khynnah, ki youth te ki ong. Te ka ri kiba bun ki khynnah samla, ki youth, ka dei ka ri kaba dang khlaiñ bha. Te ngi don bok bha, ngi don ka bun ki khynnah ha kane ka rta kaba 35 snem shapoh, kumba 60 ne 65% ha ri India. Te lada phi baroh khoit lashai phi leit thep vote, phi lah ban pynkylla bun kiei kiei. Te kynmaw ba ïa kane ka jingdon jong ka National Voters Day ka dei ban khring ïa phi ba ym dei ban pynleh ei ïa ka vote, dei ban leit, dei ban leit thep vote beit. Na ka jingthep vote jong phi, phi lah ban wanrah bun ka jingkylla. Phi kwah ki skul kiba bha, phi kwah ki hospital ba bha, phi kwah ki CHC, phi kwah ki college ba bha, kano kano ruh phi kwah ruh, phi lah ban pynkylla tang da ka jingthep vote. Kane ka bor kaba phi ïoh. Bad kumjuh ruh kane ka jingkitkhlieh ha phi ba phi dei ban shim ha lade ban thep ïa ka vote. Te tang kine ki ktien hi ngam bun ktien shuh, ngin shon dur noh, ngin flag off noh ïa kane ka National Voters Day. Nga sa shisien nga wish phi a very, very happy National Voters Day 2025. Hapdeng ka dei ka sngi kaba sngewtynnat, ha kaba na ka liang jong ka office jong u SDO Civil Subdivision la ïoh ban pynlong ïa kane ka marathon kaba long kaba ngi rakhe na ka bynta ka Voters Day. Bad na ka liang jong nga, nga kwah ban kyntu ïa kito ki samla khamtam kito kiba dang ïoh ban thep ïa ka vote kaba nyngkong ka jong phi, ba phin sngewbha ban shim khia ban wan ban thep vote ha kane ka sngi kaban sa don ïa ka election. Te ngam don shibun ki ktien kiban kren ha kane ka por namar ba ngi don sa kiwei pat program kiba hap ban sam ïa kane ka press. Te na ka liang jong nga, nga kyrkhu kyrdoh khamtam ïa kito ki nongshim bynta baroh ha kane ka sngi ba ngin sa ïoh ban shim bynta kham bha pat ha kiwei pat ki snem bad ka jingkyrpad ka long ba ngin ïawer ba baroh ngin sngewbha ban shim bynta lang ha kane ka marathon kaba ngin sa pynlong biang ha ki snem kiban wan. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 873961 273.